Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro ibras bhai pi shi Khubor hakimat kimat. Ningkong nisham ya pasha shi Khubor nak lingki benta jong ka Jylla. Menteri ka Sarkar Jylla Marcus and Marak haka Tarik Nailar aza pusan. Uloong balada kipat ba kerilum khasi jantia kim kwa ya karel. Henry kipat ba kerilum garu kidawa ba Sarkar ka deban penyar ya ka jing penyaso da ka lentiral na mendi pathar chikibai peki benta jong kerilum garu. Hal ka jing kena mikla pathai Khubor Marak lapen ken maru ya ka jing dawa jong MLA ka Siju Ronggara urakam esang ma ban penyaso ya ka lentiral shabak mara ya ka bala ajing kershan ru daki MLA jong kerilum garu. Sembut Menteri Rombak ke Jylla uba Preston Tunsong. Haka Tarik Nailar aza pesan ulapan ya kakai port ke babnia. Na sub-divisional officer but no sub-divisional police officer jong ka penusla CNRD block halor ka jinghap jong ka wika kali hariat rengan. Haka jaka ka bala khot kum ka lum ngan. Haka jing akram bigla pathai Khubor uba Preston ulai thu ba ula shon jingalang batki officer jong ka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited. Balapan bedru ban lejurib iki benta ki bamshingan hasilenter jong ka surong shillong dawki khanang mandupla banyada iki nong lek nong wan naki jingja ki baskosi. Urang ba shnong jong kalang kerdam ubadan lang hakani ka jaka ka bahap ka kaliha riat ngan. Ulapan pau ya ka jing sungkhia halor ka ni ka jingja ka balaja na ka daw ka jingbam shimkhia jong ka company ban care lani ban a jingada haki jaka ki beran jingma. Uloong ba kaladan ka jingakran la bun sien bade ban a jingada yaki pat ba khanang ba kanamja kanu ka jingja ka basniu henrei menta ka kanti uloong ba kane kande ka sien ka bakhaddu banyakran ban nang ni shakhman lada ka dangya ja ka borshnong kan haban ya no da kumwipan. Uwin kinhun jong ka search and rescue team ubidan sangma la mensaw na kibenta jong ka kle hadien ba uwe umaw la ha akli jong u hagapor ba udang don hatra jong ka riat rengan ban let's say yakimat yap ki ba sakun na ka daw ka jinghap ka kali. Uni upulit SRT ulai thu ba hakapor ba udang don shapo la hap kan san umaw uba kham he but day na ka kli jong u rei don bok ba phong helmet ula light na ka jing mensaw bachur. Kiba hayang asam jo kiba yap ha ka jinghap jo ka kali har rangan kilawan ra yeki sendong yap ha ka ni ka jaka ban them ya ka met jo kiba it bathon jong ki hadin ba ki kinhun yaram kila dep ban sei na ka riat ka bajliu. Kiba hayang jong ka congress bun kurba kila pentikna ba ya ka met jong ka congress bun kurba bat ya ka met jong ukhun jong ka u dame ban chngan kurba an pinkit shakashtong jong ki ka maupun rum ka badan hakithan soyong. Ya ka met jong ka kong ilida marbanyang badu ai meki marbanyang kum juru ya ulok jong ka congress bun kurba uba me banador marbanyang anra shakashnong kemi jong u shalang kardam. Ka Ministry of Development of North Eastern Region jong ka Sarkar pedeng kala a jingra pisa ka bakot iway point khandai phulai klur tingka shakin rivli ki sendra ki bakanthop ya ka sendra mukhla yalong tu ber muthlong sokampor ban kongwasan chirmang. Yakni lapentep daw convener jong ka bedding clam joint committee uba prangki pale haka Tarik Nailar azapsan. Usembut bichiraba ka Jylla uba asnya bhalangdhar haka Tarik Nailar azapsan ulai shimmenta haka Youth for Progress bala pelong da ka National People's Youth Front jong ka Nartyang block ha umulong dorbar hall ka bala longkum shibenta ban pinkuk bor yeki samla na ka benta ka lawai ki jongki. Daki Phangut ki khot jong Meghalaya Pradesh Congress Committee haka Tarik Nailar azapsan kila ra plakat bat ban penram jur ya ka jingsha thombo jong ki Kristan ha Kylleng ki benta jong kari India khamtam e hadien ka jingsha kem jong ki Arngut ki reunion sister ka balang Catholic na ka Jylla Kerala ringkat bat usukaman Mandavi ha Bilaspur Chhattisgarh dangshen halo ka jingkino ba ki don kiti ha ka kam khai brio bat ban pin kala niam chubor. Haka jingalang kabalalong ha Don Bosco Square Lime Crash Shillong ki nongyalam bat ki khot jong aseng Congress kila penram jur ya ki kenhun shitnyam bat ki baladawa ya ka Sarkar NDA balayalam da ka BJP ha Delhi ban pensange no ya ki ni kam thombor persha ki Kristan ha kari India. Namar ka jingjur pala ka jingkhanra minder ha Assam ka Khasi Students Union Kupli Area Circle ha ringkar ka jingda lang jong ki pulit ka Saphai Police Outpost kila pelong da ka jingkhanra ba Jylla ha ka shnong Saphai ka shnong ka badan ha khaput ka Assam ban Meghalaya. Namar ba ki basha be na Assam kila sedang ban wan kiu sha ka ni ka Jylla ling ba ki khaput per. Kini pakilong Khubor na kaleng ki benta jong kari.
Kajing alang jangka penhun menteri bala penyat dan menteri ramba ke Jylla Bihar Nitish Kumar kala menjur ya ki lai penriu teli ke jing terwa ki bakongsan ki bayadai bat ka puli puthi ka lek kawan ka koi ka khia ka bha ka bian bat ka jing pen kre ya ka election. Ke MP jangka seng Congress ka Priyanka Gandhi Vadra kala penpau hakasingi baar ba ka ying bisha Supreme Court kamdan bor banrai manu badai unong India bashisha bat kala penskem ba Rahul Gandhi ubalong unong yalam kalyang persha haluk sabha uju peni ya ka jingburam ya ki shipai kari India. Haba a jingkershan ya ka jingkhot jong menteri ketnat kambari u Dr. S.J. Shankar ka MP jong ka Shiv Sena Sharaja Sabha ka Priyanka Chaturvedi kala ong hakasingi baar ba ki jingkran jong u ki penpau ya ka jingshisha jong ka India ban pinskem yala ka jong ka nongrem persha ya ka jingsha penjari khajna ha ka khai ka pateng menteri ketnat puli puthi jong ka Jylla Kerala US Sivan Kuti ha ka singi baar ula penmi ya ka jingmaham ka bating ya ki officer ketnat puli puthi hadian ba wei unong hikai school ula sha penduk tulab jin hadu khat saw senam kanti Usembut menteri ramba ka Andhra Pradesh Upawan Kalyan ula ai Khublei Kirpang ya ki pat ba jong ka Jammu and Kashmir bat Ladakh ha ka jingdam Hinrusnam ka jingweng no ya ka Article 370 ka Parliamentary Party jong ka National Democratic Alliance ha ka singi baar kala Kirshan ya ka rajong ka sarkar Modi ha ki kam yadari bat kala ajing ro ru ya ka jinglong nongyalam jong Modi da ka ba batai ya ka rukam trikam jong ka ri haba ya tengkhu bat ki babun ki jing Diki hajar ngut ki pat ba kala sakhi ya ka jingle don buram ya ka met jong menteri ramba barim ka Jylla Jharkhand Ushibu Soren ubala khla no ya ka jingya procession las dangshwa na phalau jong ka Jharkhand Assembly ha ka bala le buram khaddu shwabanra pat ya ka met jong u shakashnong nemra ka badan ha Ramgarh district ka Parliamentary Party jong ka National Democratic Alliance ha ka singi baar kala ai Khublei ya ka jingjob jong ka Operation Sindur bat ha ka juk apor kala ai Khublei ya ki shipai kari India na ka banta ka jingshlor jong ki banyakun persha ya ki nong shun ki balale ya ki kampentrim persha ya ki nong shongshnong jong kari Tejasvi Yadav ubalong unong yalam jong ka Rashtriya Janata Dal ulo ong balada amla ban pinben ya ki jingkno badon ka jingbam yatben ha ka draft voter list jong ka Bihar ulen mudoi shaka ying bishar Supreme Court kini baglong Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei Kawai ka samla kan thai kala sha kem hadin ba kawai par ka samla kan thai kala sha Punjab da ka ba sha dung tari hanong ba Sydney ha kari Australia Kipulit jong ka Jylla New South Wales tang shiyo jingtep kala let marmar ban pinkit no ya ka samla ka bala mensaw sho hospital ka ba kham hadin ka to ka ni kala khla no na ka ni ka sla Pyrthei ka North Korea kampat pen EAA yikidak kishin ban weng no yikitunghung jingpen sawa ha kaput ba ka South Korea ong shipai jong ka South Korea ha ka singi baar shisngi hadian ba ka Seoul kala sedang ban penpra yikitunghung jong ka ha kaput ki ba perta ban persha ya ka Pongyang Ka Brazil ka penkre banyakun persha ya ka jingsha penjari khajna thamai da ka United States ha ka World Trade Organization watla kadang pli ya ka jingkhang banyakren la ongki he sarkar ka Pongyang kadang yai ngap menti bat kampat jubab AA halo ka jingtmu jong ka Seoul ban IT ya ka met yap jong unong North Korea ubala yap ha South Korea ha ubanai bala dam ha ka than chate lam mi ni lingba ka shdong pan mujom Ki nong yarap jong ka United Nations kila ong ba ki don hapadeng ka jing sngo siir kat ba ki jing akan at kadang jur bat ka jing yap jing kiriu pat ba kala nang kiu bat ka jing long jing man ru kala nang kam sniu ha kari Sudan Katnat kambari jong kari United States kala thmu ban pintre kam ya ka program ka ba pelong ya ki brio ki banabar kari ki ba kwa ya ka business visa ni ka tourism visa ba ki dei ban thep ya ka pisa ka ba kot hadu khatsan $1,000 nada ki kwa ban rung shakari America Lapen ya ka jingpen bana bala bu ha ka website jong ka federal register Present jong kari United States Donald Trump ulapen mi ya ka jingberngam ka bathamai ha ka singin kong man pinki shu ya ka khajna persha ya kari India kum ka jingpen shitam ya ka bawla kenno bala di ya ka umpnyang bala thiet na kari Russia tangban khamyo nong shu Ka Iran kan sabi sharbnya ya ka nu ka jingterwa na ka banta ban pinbet ya ki kam nuclear kabala ban pintikina ya ka jingpenmi uranium hapo kari jongka la ong unong aktin jongka tanat kambari ka Iran u Ismail bagi ha ka singi ningkong Uhe shipai barim jongka Bangladesh u Lieutenant General retired M Harun ur Rashid lala bola khla do ha pla jongka Chittagong Club ha ka singi ningkong Uni uhe shipai bala don menta nyau snam karta udei bala don ru ya
ka khusnam rishlur hakatma shiajar khnais pa nyopwe but udeiru ubakan tho persha bha yakari Pakistan tiktu gilang khubor hakimat matasi khuble. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.